khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Mawkyrwat Circle mynta ka sngi ka la pynskhem ïa kumba 100 tam ngut ki dkhot kiba la rung ban pynïasoh bad ka seng napoh ka thaiñ Mawkyrwat. Ha kane ka sngi u President ba rangbah jong ka seng u Bah Donbok Dkhar u la ïoh ban don ryngkat ban pynskhem ïa kitei ki dkhot ka seng. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Donbok u la pynshai ha kaba ïadei bad ka jingkynthoh bad pynpharia jaitbynriew ha ki social media halor ka jingsngewpher ha ka jinglong Khasi bad Jaiñtia. U Bah Donbok u la ong ba ki Khasi bad u Jaiñtia ki long kumjuh, u Jaiñtia ruh u dei u Khasi hi, u la ong. U la ong ba kiba kren Sohra, kiba kren Maram bad kiba kren Lyngngam ki dei ki Khynriam, kumta baroh ki kynthup lang ha u Khasi. U la ong ruh ba ki don kiba kren beiñ ïa u Khasi ba u ai jait kmie. Hynrei u Bah Donbok u la ong ba wat ka khyndew ka shyiap ruh ka dei ka kmie. Baroh ngi ïa ong ka ri jong ka kmie, ngim ju ong ka ri jong u kpa. Kumta ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka long kaba kham kyrpang, u la ong. Ha kane ka sngi ka seng ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa ki katto katne ki nongïalehkai sport kiba tbit ha katei ka thaiñ. Sangla Eden Lyngdoh Sangeh. Sa pynïaid nga khot ïa i, sngewbha ïa i President rangbah jong ngi ba in pynkup burom ïa i. Ngi bud ïa kaei kaba la hikai ïa ngi. Lada phi dei ha ka niam Khasi ne ha ka niam, ngi sngew ba nyngkong ngi dei ki shakri jaitbynriew bad ki la tip ïa ngi bad ha ka niam Khasi kim ju shah. Ngim smai ha ka kyrteng jong uno uno u syiem, lane ka syiem, lane uno uno u synshar, don bor Blei ha lyngba ka kti treikam jong ka HIT. To nga ngan shim ka kyrteng, phi sngewbha man man ruh wei shim ma la ka kyrteng mo. Bad da ong kham jam, kum ïa u shynrang. Kum ïa u shynrang. Nga u. To dei ong kham jam sngewbha. Kumno phi ïa shakri jaitbynriew ba ïa ka mynsiem shynrang ko. To nga u. Doskot ïa kane. Jingïateh kular. Ba ngan kohnguh. Bud lynti. Ba la seng. Ba la seng. Ba la seng lashor. Ba la seng lashor. Ïa ka. Ïa ka. Ba ngan trei na bynta ka ri. Ba ngan trei na bynta ka ri. Ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ha ka nongrim. Ha ka nongrim. Ka jinglaitluid. Jong ka jinglaitluid. Ka hok. Ka hok. Ka jingshakri. Bad jingshakri. Ka sngewsarong. Ka sngewsarong. Ban shakri. Ban shakri. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Bad ki paradoh para snam. Ki paradoh para snam. Bad nga kloi ban aiti. Bad nga kloi ban aiti. Na ka bynta ban ïada ïa la ka ri. Lem kano kano ka jingpynñiaw. Ka jingbabe. Ka long ka la kloi ban ïapeit. Bad la shim ha lade. Shim ha lade. Kum u briew. Kum u briew. Uba hap u bat. Uba hap u bat. Ban ïoh shakri. Ban ïoh shakri. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Lyngba kane ka seng. Lyngba kane ka seng. Bad ka jingïeit jong nga. Bad ka jingïeit jong nga. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Ngan ym kut jingim. Ngan jingim. Namar ka ri. Namar ka ri. Ka jinglaitluid. Hok. Ka jingshakri. Ito ka ïeng. Ito ka ïeng. Ito ka ïeng. Sngewbha wat pynshai ïa lade, ito, sngewbha sa ka ri ka jaitbynriew. Ba ngi dei tang ka 371 kan ïada, ka 370 ruh kan ïada hi, lane ka ADC. Lada kano kano ruh, hynrei ngi dei ban kynmaw ba ki dang don shuh ki pisa kiwei kiwei ki aiñ. Balei nga kren ïa kata ba ong ba hooid ngi donkam ïa kita ki aiñ, kita ki 371, kine kitai. Ngan shu ïathuh ïa phi ïa kata ka 370, 371 ruh ka sorkar India ka lah ban pyndam ha kano kano ka por. Balei nga kren kumta? Namar ba ka don ka jingthoh bad ngi sngewthuh hi ruh, ngi la i ka nuksa ba kaei kaba jia hapoh Jammu and Kashmir. Te katba ka sorkar India ka phah ban pynbeit ïa kata ka bullet lane kata ka internal petition, ngi kwah ba ka sorkar India hi kan pynbeit noh ïa kane ka District Council lane ban pynjanai shuh shuh ïa kata ka District Council. Balei ngi ong kumta? Namar ba na ka Khasi National Dorbar ka la don kawei ka jingthoh kaba ki thoh kumne. Haduh mynta ngam lah pat ba kan wan da kata ka aiñ ka kanun ban pynkylla ïa ka riti dustur. Wat la ka da don ka shongshit hapoh social media tang na ka bynta ka election jongno jongno kiba kwah ban pynthame ban pynïasnoh ïa ka jaitbynriew. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi pyndem bad ngi ngim sngewtynnat ïa kumne to. Namar ba nga ngan shu ïathuh ïa phi ba don kawei ka jingïania bad ki nongwei. Ki ong ïa ngi ba, o, mynsiem ngi shim jait na kumne. Ngan ym ïathuh ïa kita ki jaitbynriew ba ki bun jait ki ong ba mynsiem ngi dei ngi ïa kumne kumta. Te nga shu jubab tang kawei. Ha baroh ka pyrthei nga shu buh jingkylli ïa u. Man la ngi ïakhih, man ngi ïadawa, nga ong beit motherland ne ong fatherland. Motherland. Kata ngan shu ïathuh ïa phi balei ong ïa ki ba ngi shim, nga ong ïa ki. Te mynsiem nga ai jait kpa nga sngewtynnat na. Hynrei ngi ba ai jait kmie te wat ka khyndew ka sdang ka dei ka kmie. Ngim ju ong ka fatherland. Haduh ba ki khmat jong ki ki ïam. Nga kynmaw ïa kata, ngi dei ban sngewsarong. Namar ba baroh khoit ka ri, baroh khoit ka pyrthei hi ka pyndonkam da ka motherland. Haba kumta khraw ka Khasi ne khraw ka phareng. Te ka dei ban tip, ngi dei ban shai ba ngi dei kiba kyrpang, ba ngi long unique kumba kata. Ba ngi shim jait ne ka kmie. Kumba nga kwah ban kynthoh ïa kito kiba kwah ban shim jait kpa. Hynrei nga shu pyni tang ki katto kita ki lait ki liat ba kin sngewthuh. Ba phi ïadawa ïa ka bneng ïa kano ka bneng, te haba kut phin ong beit motherland. Katba phi dang dei ki, phi dang dawa motherland, ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen ruh, ngi dang don ka kmie la jong. Ban ngi lah ruh ban pyndonkam ïa ki kmie ha kano kano ka bynta. Te pynrung kaba mut lada ha kawei ka sngi, lada kano kano ka sngi ba lada ka sorkar kmie kan phai khmat ban pyntreikam ïa ka instrument of accession, ka Jaintia ka nang hap ban hap hapoh ka jingpeit ka jingkhmih long ki kyndon ki aiñ ki kanun katkum kane ka jingthoh jong ki bad ka jingkwah jong ki ban pdiang sha kane ka Federation of Khasi State lane kita ki arphew san hima mo ba phi i kata ka lama jong ka jaitbynriew kin don kin thup ha kato ka kin kynthup lang ha kato ka Federation of Khasi State. Ngi dei ban ïashai ïa kata. Ta ka daw ka kyrwoh hi ka long kaba shai ïa ki para nongshong shnong jong ka Ri Lum Jaintia. Wat nym ïa pharia shuh, wat nym ngeit ïa ka social media lane wat nym ngeit ïa kane ka jingkynthoh. Bad sa kawei ruh mo, kat ka dang poi ka sngi nga i ka dang ka shit bha namar ka don mynta kane kata ka MP election. Ban shu pynkynmaw shuh shuh lada kine ki para jong nga khamtam napoh Lum Ri Jaintia, lada ki sngew ba ki la sngew Jaintia katto katne ngut, ngam kynthoh ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Ri Jaintia. Da kynmaw bha ha kane ka election MP katno ngut uta u khynriam uba ïeng, ym dei tang ar ngut, saw ngut ym dei uta u nong Jaintia. Lada ngi kwah ban pharia ka jaitbynriew kam, hynrei nga shu kwah ban ong ïa phi para Ri Lum khamtam napoh thaiñ Jaintia, peit ba kita ki hynmen ki jong phi, kita ki khyndiat ki stad katno, ki bhoi ki stad katno, kim kwah ban ïa pharia jaitbynriew namar ba ki tip. Namar ba ngam kwah ban pharia, namar ïa ngi la hikai naduh ba dang leit skul ruh ki don beit ïa ka ktien ong khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Ri, u Paid Khasi. Bad kaei kaba ngi shait kren wat ïa mynta nga kren kyntien Sohra, hynrei kam dei kyntien Sohra, long noh kyntien ïong mo, kaba ngi shu la shu ïa kren kyllum, la khleh ne mynta hynrei ban kren Sohra ba ka ngam pat lah bha. Namar nga wan na kata ka local dialect Pnar. Te kaei kyrwoh ba nga kwah ban phah sha ki paralok. Khamtam kito kiba pynsaphriang ïa kito ki kam pynjong, kiba kwah ban pharia ïa ka jaitbynriew, to tip kane kawei ba kiba shong ha Jaintia ki dei ki Khasi hi. Bad hapoh Jaintia ba shong lang bad ki War ruh, kiba tip kum kita ki War Jaintia, ki Pnar ruh, bad ki Biate ruh ki don lang. Mynta ban ïa kynthoh, ban ïa kynthih pra ma ngi, ngim sngewtynnat da lei lei. Ngi ngin ïeng ha ka nongrim, kynmaw ta ki para jong ka HITO ba ma ngi hi ngi dei kita ki Khasi. To lehse kan sa mih biang kata ka jingkynthoh hadien ba ki i ïa ka statement ba kumno u president jong ka HITO u ong ba kita ki Jaintia ki dei ki Khasi. Ha ka por ba la ïa soi ïa kata ka instrument of accession ruh, lyngba ka Jaintia National Conference ka la kren shai ba ka mynjur ban rung bad ka Federation of Khasi State lyngba kane ka instrument of accession. Kata khnang ba ban mynjur shuh shuh ngi don da ki kot ki sla kiba paka ka ban pyni ba kane kata ka kot kiba ki phah sha u Home Minister jong ka sorkar India Union ha ka por, kiba ki phah ha 4 tarik September 1947, shuwa ba la jur August ngi ïoh laitluid mo, ym dei ngi ïoh laitluid. La nang leit sha ba ïap kam bha. Hynrei ngi dei ban tip ïa kata ka longkyrkieh lade ba kumno ba ngi ïada ïa kane ka jaitbynriew. Te kata sa kawei ka mat kaba nga kwah ban pynshai. Tharai phi la ïashai ne ba ngi ngi dei shai ki Khasi. Kam pher lada phi ïa lade phi sngew nga nong wan maram em. Kam dei te. Hynrei da kynmaw phin da la leit sha nongwei kin ong ba ïa phi oi phi sha. Dei na, da phi leit khamtam shane sha shabar jong ka jylla Meghalaya. Kin ym ong ïa phi ba, oh, ngi tu dei uta u Maram, oh, ngi uta u nong Jaintia, em. Wat mut Khasi kumne ban shah ïoh ha Khasi. Te haba ïadei bad ka jingmih kine ki khubor lyngba social media kaba shit duh ka dei kata ka jait kmie jait kpa. Tharai phi la ïathuh. Bad sa kawei ruh kane ka mat kaba ktah bha. Balei nga ong kaba ktah? To lehse peit ha ka HITO phi ong ba balei ka HITO kam shah ïa ka women's wing, kim shah ïa ka longkmie. Ngan shu ïathuh ïa phi ba ka HITO ngi wan na kata ka unique history. Ym dei tang ka HITO, hynrei ka jaitbynriew Khasi ka wan na kata ka unique history kaba kyrpang, kaba long rare, kata kaba ngi shim jait na la ka jong ka kmie. La ka mut na i kynthei. Balei ngi shim jan ïa ka kmie? Namar ba ka kmie ka pun ïa ngi 9 bnai. Bad ka suri ka sumar ïa ngi haduh 20 snem. Bad lada ngim lah, shu buh ngi ïa khun ngi ïa kti, lada ngim lah ban sumar, i hap ban peit biang sa ïa ki khun ki ksiew ki jong ki. Ka dei ne ka lait ne ka? Ka dei ïa, ngi wad na kata ka unit history. Hooid, compare ki don kiba president jong ka seng kmie. Nga sngewtynnat ba ka dang poi ki sngi ki para jong nga ki dang ïa ba nang ba ban kren. Kan sa poi ka por ba nang donkam shu ban kren. Namar nga sngewtynnat hi ban ïa long sipai ka pyrshah. Hynrei ban kata kine ki para jong ka pyrshah. Te tharai ïoh phi dang buh jingkylli ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba balei president Rangbah u kren lane u rwai ha kato ka khyndiat u kynat hoi u wa. Namar hangne teng teng ki la ong maram u ngam. Balei u klet? Ka sa mih beit namar ki nongkynthoh ki social media mynta ki long ki kaiñ ïa weng shi weng weng shi weng. Ka shong pat hangne keiñ kumno ngin shim. Ngan phai da shi kyrpang, ngan ïathuh ïa phi ba da kynmaw u khyndiat ha kano ka category la pynhap. Kiba kren Sohra, kiba kren Maram, kiba kren Lyngngam, ïa kito ngi tip kum ki khyndiat, katkum ka jingpule lane katkum ka jingthoh kata ka myndor jong Khasi. Nga nga dei Maram, nga nga dei Khasi de. Hynrei don pat kiba sngew ba ki la shong sha kawei ka district, ki la sngew pher thaiñ, pher jylla. Hynrei khnang ba kin ïa tip shai, khamtam ïa kine kiba sngew ba kim dei shuh kita ki Khasi paka. Kawei na pynshai ïa ki, sngewbha ba kin pule ïa ki kot ki sla kiba la pynwandur da kita ki longshuwa manshuwa ka jong ngi. Ngi don naduh ka kyntien kaba pher bapher, naduh ka Jirang, Jowai, Langring, Mairang, Mawkyrwat. Peit ka Mawkyrwat kaba don na ka jong ngi kata ka local dialect mo. Hangne la dep mention ka Mawpud, ka Mawsynram, ka Mawmriaw, ka Nongkrem, ka Nongstoiñ, ka Nongtalang, ka Pariong, ka Shella, Sohbar, Sohra, Umkrem, Umsning. Kumba ka jong ngi da kyntien Sohra mo. Ki ong u don uwei u briew ba don arngut ki khun shynrang, kata ha kyntien Sohra. Te ka Jirang ka ong man a i mi u ka u a be ji khun hunterne. Te kita ki dei ki Khasi kan, hynrei ka dei tang ka local dialect. Hynrei kaei kaba nga sngewsih tam ban ïohi mynta hangne ïa phi. Peit, hapoh social media dang shen, tang na ka jingkwah vote ki katto katne ki political party ki ong ba u Jaiñtia. Dei ne? Hynrei ngi tip ïa ki kum ki Pnar. Namar ba khnang ba kin ïa shai ïa kata ka kyntien Jaiñtia. Ka Jaiñtia ka dang wan ha ki katto katne por. Ka dei ka Jaiñtia Pur. Ïa kata ngan pynshai than shibun hynrei ki tip bha. Te hynrei ban ong ba hapoh Jaiñtia Hills dei tang u Pnar ba dei u Jaiñtia, kata te bym lah ban mynjur. Namar ba hapoh Jaiñtia Hills, khamtam hapoh District Council, la shong da uta uwei u jaitbynriew ba dang hap hapoh ka history jong ki Mizo lane kita ki Biate. Te kumno wat nga la ïa lade nga dei u Pnar, ngam nud ban ong ba nga dei Jaiñtia te. Ban hiar te, ym dei ba phi khun samla ba ngi ban hiar. Ngi kum ka HITO ne, ngi dei ban ïeng ban kdew lynti, ym ban kdew kti. Lada ba ngi i ba kita ki nongïalam, ki nongïasaid ki leit sha kata ka lynti kaba ym dei, kam dei ka kamram ka jong ngi seh ban pyni ïa ki, ban hiar sha bandar, ban pynkhuid ïa ka jong ïa ka tngit. Ka dei ne? Ïoh phi sngewthuh bakla ba phi ong ba ngin ïa shim bynta ha ka kam politics. Em, hynrei kaei kaba ngi la shong hangtei, ngin pyni ïa ka lynti kaba ngin ong ïa ki ba ei, mem, mem, ba la bakla. Ei, phi la bakla. Kata ka dei ka lynti. Hynrei ïa ba mynta em, nga la i ba teng teng wat tang ha ka kyrteng seng bhalang. Mo, da kynmaw ba ka HITO ka dei ka pressure group. Ki seng bhalang ki don da kawei ka lynti ha ka imlang ka sahlang. Hynrei ha ka jaitbynriew jong ngi mynta em, nga i ïa ki NGOs kiba pher bapher, ki pressure group ruh la shu kynthup beit ba ki dei ki seng bhalang. Ngi dei ban shai bha ba ngi don ha kano kata ka kyrdan. Bad ngi dei ban mih ruh sha madan ban pynkhuid ïa ka jingeh jong u paidbah. Te halor kata ka nongrim, Bad sa kawei ruh nga kwah ban phah ïa kane ka khubor sha kito ki kaiñ pyrshong kiba shim mlien ha ban kynthah. Kam lei lei, phi beiñ ruh kam lei lei namar ba ngi tip phi dei u Khasi. U nongshah beiñ ruh u dei u Khasi, u nongbeiñ ruh u dei u Khasi. Nga kynmaw shuwa ba ngin seng ïa ka HITO, u don uwei u paralok jong nga uba jan ha, u dei u president rangbah, la rim bha jong ka KSU, u ong ïa nga, Donbok, wat ju sngap ïa ki jingïaroh, wat ju sngap ïa ki jingkynthoh. Me don ka hok ban kren, me don ruh ka hok ban pyrshah, me don ka hok ban ïaishah. Nga bat ïa kata, nga kyrmen wat ïa phi ki para dkhot. Lada ki ïaroh ïa phi ruh sngap beit, lada ki beiñ ïa phi ruh sngap beit. Namar u kaiñ pyrshong lada ha ka por hi u mih, u mih beit hi. Kum ha ka por shit, mynta ha ka por shit, ba bun eh ki issue, namar nangne shakhmat de ka jingshah kynthoh kaban jur bha. Bad phi la ïohi hi ngi na ka liang jong ngi, majority ngi shim beit ïa kata ka jinghikai. Mo, wat nym mut ba ngi la don ha ka HITO, ngin rung ha kane ka HITO, ngin ïoh ban kamai spah, em, kam dei kumta. Da kynmaw ha ka kitab ka jingshah tied, ka jingshah pyntieng pynsmit, ngin long ki shynrang mynsiem, ngin ïakhun, bad lada donkam ngin aiti wat ïa ka jingim ruh na bynta ka pateng kaban wan. Kata ka dei ka kyrwoh kaba shai, bad nga tharai phin la sngewthuh ba ka HITO hi ka ïeng ha ka nongrim, ngim don por ba kum kiwei kiwei ban ïakren ïa ki issue kiba rit kiba ri, hynrei ngi kwah kren beit ïa ka issue kaban ïada ïa ka khyndew ba shyiap. Phi mynjur? Long ka long, jia ka jia. Da kynmaw ka HITO kan ïai ngeit, ngin tei ïa ka ri da ki kam man ka sienjam. Phi hun ne em? Da kloi ne em ban long uta u worker, ban aiti, ban ïabeiñ, ban ïa la ka jingim. Kumba mynta te kular, kynmaw, naduh mynta ka sngi ngin ïai trei shitrhem na bynta. We will sacrifice for our motherland. Tang ita hi, dei shibun, 1000 ngut, mynta ka ri ba ka ri, ngin ïaleh, ngin theh sngap ka ri ka ri. HITO ka ïeng. HITO ka ïeng. HITO ka ïeng. Jinglaitluid, ka hok, ka jing, dei shibun, 1000 ngut. Kane ka dei kaba ki thoh on behalf of the Khasi National Dorbar, ki thoh kumne. But we find that the Sixth Schedule does not provide adequate safeguard for all those rights, privilege and democratic institutions. Balei nga kren ïa kata, ki tip hi. Ka District Council mynta ngi don ka jingma kaba khraw. Lada ym pynbeit, lada ym codify, lada ngim ïoh ïa kita ki briew kiba nang ban thaw rai. Balei ka HITO ka thoh sha ka sorkar kmie, sorkar kmie ba ïa ka District Council la dei ban kynthup lang ïa ki Syiem, ïa ki Dolloi bad ki Nongkynrih, khnang ban lah ban pynjanai shuh shuh ïa kita ki aiñ ki kanun kaba ngi kwah shuh shuh kaba ha khmat. Kaba ngi la kynthoh ka dei ba ngi pan na ka sorkar kmie ban pynbeit ïa kane da kaba pynbeit noh, codify noh, lane depoliticize noh ïa ki political parties, ban ym shah da ban ïakhun election da ka symbol jong kano kano ka political party kaba la ithuh ïa ka Election Commission. Te ïa kata ngi sngewthuh ba ka dang slem. Te hapdeng jong kata nga kwah ba ki jaitbynriew hi ki jong ngi ki dei ban sngewthuh, wat nym shah pynthame, wat nym shah, hynrei pule hi da lade phin tip ba ïa mynta hi ka District Council kam lah ban ïada ïa ngi, namar ka kren kren shai ba ka dei tang ïa ki indigenous, hynrei ka kren ïa u tribal. U tribal ngan ïathuh ïa phi hangne u bun ba u Garo u tribal, uta u Biate u dei tribal, u Mizo u dei tribal, u Kuki, u Paite, baroh ki dang dei ki tribal. Te na ka liang jong ngi ngi sngewthuh shai ba ka District Council kam lah shisha ban ïada, namar ba balei ngi kren kata, dang shen ki ïa ba ki Garo ki kwah ban long rangbah shnong. Te hynrei shu don bok ba ha ka Mylliem Act ka dang don kata ka aiñ kaba nym shah ïa ki bym dei ki Khasi ban long. Hynrei don pat ki katto katne kita ki hima kiba khlem don ïa kata ka act ban khang ïa uta u tribal. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngin ïeng skhem ban ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad lada donkam nga ong ïa phi ba ngi hap ban ïeng kum kita ki rishot, kita ki paia kiba skhem, bad kynmaw ki para dkhot, ïa kato ka tyrpeng ka jong phi Lada ki mrad ki ïoh bam, balei ki pynïoh, ki don ha ki kti artificial. Kata ka dei kaba ngim pynshong nongrim ha. Ki dei kata ka dei katto katne nga kwah ban pynshai. Namar ba ïa mynta hi bun bah ki kwah ban pharia ïa ka jaitbynriew. Hynrei ïeng skhem kine ki para ki jong ngi ba ngi ngi dei ki Khasi bad ngin ïaineh ruh bad ki Khasi bad lada ki shah pynthame ha kata kaba ong ba kumne kumtai lada wan u nongwei u ong, me siam me wan na kata ka poh jait, ym lei. Ong lada ngi poh jait ruh ba kynmaw. Me pat shong ha kata ka fatherland, me siam me dang shong ha kata ka motherland. Biang ha, tharai phi la ïohsngew em, nga long Khasi, phi ruh phi long Khasi, nga sngewsarong ba ka kmie jong nga ka kha ïa nga hapoh ri Khasi. Ne phi siam phi sngewsarong. Nga duh nga sngewsarong sa. Namar kiwei lehse ki jaitbynriew kim pat, ki wan beit na ka fatherland, hynrei ngam pat ïohi ruh kawei kata ka comment lane kawei kata ka khubor kaba ong ba kine ki jaitbynriew ki ïakhun ki ïada. Wat ha ka por kaba ïa phi la ïoh ki ong kumno, wat ki dkhar ki ong kumno, Bharat Mata ka dei ne? Kam ju ong em kata ka Bharat Papa ne. Long, pyni beit ba kynmaw ba ngi dei kiba kyrpang, ngi dei kiba la kyrkhu sha U Blei bad ngi don ïa kata. Hynrei ïa ka jingkylli hi ban pharia ïa ka jaitbynriew, da kynmaw la ka HITO ngin ym pdiang bad ngin ym sngap hi ruh. Namar ba ngi tip ïa ka thymmei ïa ka mynnor jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba ngi wan nangno, ngin trei kumno. Haba ïadei bad kane kaba donkam bha mo, ba phi tip hi ka HITO haduh mynta ngi dang ïa ïakren, ïa shi ïakren bad ngi dang pynbor ïa ka sorkar kmie ba kan ïakren ïa kata ka instrument of taxation. Khamtam la phi siam phi tip bha. Namar kita ki khlawait lyngba Parliament ba ki syiem mih na poh West Khasi Hills. Ba kum ban pynjanai shuh shuh ïa kata ka jingkren. Balei ngi donkam ïa ka instrument of accession, ka instrument of accession kata ka dulir kaba la ïasoi hapdeng kita ki 25 hima bad ka sorkar India, ka dei kaba kyrpang ïa haduh katta katta. Ba jin ba ngi don ïa ka instrument of accession, ngim donkam ILP. Ngim don ïa kata ka CAA, ym lah ban pyntreikam lade. Ban jin lada ngi ïoh ïa ka instrument of accession. Kata ka dei ka history, ka unique history ka jong ngi kaba ngi hap ban ïakren. Bun kiba la ïakren ïa ka 370. Ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki HITO shibun ngi kynduh ïa ka jingeh na ka bynta ba ngi ïakhun ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Hynrei kaei kaba kongsan ngi dei ban tip ka dei kaei ka HITO bad kaei ka jingmut jong kitei ki dak saw ne kata ka lad rong saw bad ka rong jyrngam hapoh ka lama jong ngi. Nga tharai bun na pdeng jong ngi ba don bad ka HITO, la kham slem, la kham tip, ba ka ju kren ruh ïa kata na ka por sha ka por. Bad ngan pynkynmaw na ka bynta jong ngi lang ki bym shym la lap ïa ka ban, ki bym pat tip shaphang kata ka jingmut. Kata ka rong jyrngam ka dei ka jingriewspah jong ka Bri U Hynñiewtrep. Naduh ki mar khyndew, ka um ka wah, ka lyer, kaba sha kiwei ki jaka kin ym ïoh kumba ngi ïoh ha ka Bri U Hynñiewtrep. Kata ka rong saw pat ka dei ka sna, ka jingshlur bad ka jinglen lade ka jong ki khlawait jong ka Bri U Hynñiewtrep jong ngi. Dei ka snam kaba ki la khlei, ba ki la plie na ka bynta kumno ban pynïoh laitluid ha ki donbor jong ki phareng ha ki por. Ngan ïathuh ïa phi khyndiat shaphang ka jingïoh laitluid. Kim dei tang ki khar na them na thor kiba don kiba lah ban pynlait ïa ngi na ki phareng, ki dei ki syiem bad ki nongïalam jong ka Bri U Hynñiewtrep jong ngi ruh kiba ïadon bynta ïa ka ban pynlait ïa ngi na ki, ka jingsynshar donbor jong u phareng ha ki por. Te mynta ka por kam dei ïa nga ïa ka ban batai ïa kiei kiei pat. Uba la ïalam ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka seng ngi ha ka jingïaid lynti kaba dang 3 snem tam tang katto katne sngi. Tang shi bnai ngim pat dap ha ka jingïaid lynti kaba dang 3 snem tam. Baroh ka dei ka burom ka long ïa U Blei Trai Kynrad uba la sei ïa ka HITO lyngba ki nongïalam kiba ha khmat eh kiba la pynïoh ïa ngi ïa ka ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka jingkhublei ïa i President ba rangbah jong ngi, Bah Donbok Dkhar. Ba don ryngkat lang bad ngi ha kane ka nohphai sngi na ka bynta kumno ban pynskhem lane ïa ka ban long noh ki dkhot ba pura jong ka HITO ha ka kyrteng jong ka Mawkyrwat Circle kaba don shane ki thaiñ ki dong jong ka Bri u Hynñiewtrep jong. Ka jingkhublei ruh ïa ki nongïalam kiba ha khmat jong ka district, naduh president, secretary bad office bearers jong ka HITO South West Khasi Hills District. Ki riew rangbah kiba don ryngkat bad ngi bad don ruh ki bym shym la lah ban poi ha kane ka kynta minit kaba mynta.